sa chisen pat ko ble yepi baro bat pidang yai pe ye ko khubor jong u mau phor habengini ya chaprang bat ko khubor hakani ko por tungini pe ikimat ke pekongsan jong ko khubor kumne lap ka hitu bayo ba bongut ki garo bania khon ye ke biet ha cte rangkhon tura namar ka jingslap palat toj ko nalor kilom jur ka dhengkali ha national highway henriu ha ki thai narpo ngim pdiang sho yo konrat sangma banlong mentri rangba badu dei ban hia chukino ong ka jak bom ka jing armet ki khna kan thei ha karta badang ret ka ta ya kari hi baro ka wei ong ka kongje sna mi de ka hajar ngut ki nongtre barjala ban persha halo ka jing sha kan no basha thombor hadin ka dos nyang on ke odor sa ka dos yar ar pasau trik ujamang khot jingalang ka amps an ra hadin ka jingha uslap ubajur shatlep ki yengsum ha hot spring ka chabanga le kishnong ki od lut chapang ka jingshir khai udrok ong ukonrat shlei ka wa nanba shakta ki yeng ki sembat karkhana shna kali yap uwe ukhnarin hadin ba ko auto ricksha kala sha tangon ha uwe udeng ubahe Terima kasih ini kalian jongka HIT wasengme isang ite bani kento yo director beli secretary jong edition no Ambros Marat te nila ya communicate pating ba ka phone mentan bau tanggun kami kena ka kami tok teacher dengan la shu ai no ya kador khas kani kadai kador khas halor ka kani ka ban tap admission dan kata entra kebiadai baka biat aku orang kon bali bangilip ijor hune bangilap bakat kum ka reservation policy ki klan bo tengina kalian jungi ni wan bandawa ban pembek ya kaneka jingle pulmar jong kaneka department ko po dan ko rom kon dingila i ba minsim snam haga 6000 arpo at nila ya pek bahaya ka reservation policy nakas nagisan ko ikasi datang nyong kasi jantia lada ban pule doktor engineer ni non kami ka reservation policy hendrai ban apply pa de kaneka biat balai ngiyo tanggumba laingot sangot kabamiyahap syo batika reservation policy tengi lada ka sarkar kaya ile kumne takabahabe ban karansai ai bi ko basai lada dagi kwa bi penyele silang khamat kumne tangsian lagi ba ka scheme rola the po garohel lada hakani ka juga biang kinle kumne kabahabe ben declare sen declare only for garole only for kasi nang bangi kumngi ki pressure group minum yakhi shu office pele ka koman tada ka government kam reply kanum pembe kene ka kondom kendam ko tak mat yong e ka jai video ni bro ko wai ni dan lele minum sangti ti bat minum ailat dapat sa ko wai ru ya kan ne admission form kidang supply tarik dang menin ka wai tan iling ba ka website ka ba kin ai bi sa totally form haka sisni pat kalimet kandai sespan rokok tementa ka jing kali bengibu syaka addiction department kamnengkong ga bengi kali baga total number jong ka seat jong ka seat cost ka ar ka total number of seat reserve ya khasi jengkia category ka saw ka deka total number jong ka seat reserve ya SC OBC general category ka basan ka deka cut off mark percentage ya entrance test but benrew ya ka total number jong ka seat reserve ya ki in service teachers kumbaya ngitip hi ka CTE ka dontang kawai ka jong government ya khamtam ka badan nang ne ko shalom kum ka PGT sinberes ka to ka kamde ka jong government di to hap siu ki bahe he dor telada kumde bin yele shkilang khmat tangi ki pat garo ka komut ki khasi jungi hang ne ki badan ki badok ki bapa ban pulisha kamut kinum yo ban pule lada kiyai le kat kumbala de le mencim snap tengina kalian hi kajongi kumbang nilak ban nadu menne ba de ban punde but bat de ban yashai sakawai ru ki ong ba yakini ki outstation de ban le online hendra ingin dala check ko online kumbala man ko por chief minister ong ba nakapor ko por bangi de ban le online facilities hendra ya kan ne kam de ko online perkhat bi kumno kan de ko online ye shupes be ko form ko website hap download hap scan dap nang ta hap pendap scan biang bat sambil te kane kam de ko online kane ka de ka harassment yaki kena kiba kwa ban pendap bat ban pulero bat
ni kan tho jor ru ye MLA ki jongi ki badan live somewhat ba khamtam ye kini ki MLA no po jengkia kumno ye kani ka department ka badai munsha hajwa kira no chapo garo health kani ki jingkali ka bu tak jingkali ye kini ki MLA hato balai hadu kani phiale bat na kai ka daw ngi pa ka jing pensai krang ba bro hi pa yu trap kinsai nang ne sikman ba na kai ka daw ba bro phai yangi hadu menta nisha de siang khmat Mentaka segi ka khat arthrik ujamang araja arfuar nadu kapor kumba nriushi tangi ei midstem kala don ka jingthang kali ka bajur ha ka surok national highway hinriu bat kani ka jingthang kali kadang ne hadu kapor shi tangsi bat hadu ka khlim mat balum ya kani ka khobor ru ka jingthang kali ka dang jur bha namar ka jingjur palat jong uslam ka national ki lom kala wantu ikerthep shi ka surok national highway bat kala khang lenti ya ki kali ki bayan la bon bon kinta ha kani ka surok ba ka baha bapo ka thai narpo East Giant Hill district. Ka Joint Action Committee Border of Meghalaya neka jakbom kalaong bakan ong pediangshu yu konrat ke sangma kum umitri rang ba ka jela da ka papan pau ba umlong uba bet banyalam yala ka jela ya kane lapan pau da uba Erwin ke sutenga ubari u chairman jo ka jakbom abakran chakilap thai kubor ha kasngi pale ka jakbom ha kane kasngi kalapan long ka jinyalang bati kli nong sanchar balawan banishimenta dekit khot ka Federation of Khasi States ikan hun seng bhalang ki trai khandau banyata ya thir halor ka kam khaput kabalapan long hasilong klub uba Erwin ke sutunga ulong bakajak bom dalele kan umithu mitrang ba yu konrat ke sangma namar ula thok la shkor ikpai ba dakaba IA ki jaka ki puta shaka asam dakaba soy yaka memorandum of understanding neka MOU klem ka jingtip ki trai jaka ka jakbom kalapan ram ba dawaru ba konrat ke sangma ude ban hiar shukino ban aitino akiwi pat ki baron ka jingit khli bat ki bala ban penbej rengkat berki trai khandau ulai thuru basyan ka jakbom kan sathau ka komiti hakaleng ki benta jong ka jela khamtam he ki thain khaput khnang banlum banlang ki duler khandau shwa ba ka komiti kan ujor da ka PIL shaka ying bishar persya ya ka MOU Bi ko isla ba ya kata ngila IT hai ba Charlie ba ikom sermina ba kinlek ban le kata kom sermina marak idon ni ide naga my kuli area ide extended member jong naga my kuli area bat ru irna ka malam kona aga jo kapor nilai rai ba handre trek kan don ke meeting malam kona ha ka ba ngin ya kren bat ngin ya sim ka rai ka ba scam halor ka jinglek syakasari bar ka jo kapor ru na kalian ka jo kilo kin sim ka rai ban kersan ka ni jing ki bai bat nadro nang te kila om menai ha ba ngilong ki bakloi ban wan haslom ngin pelut kapor ngin ya don lang ban kersan ni ka jak bom hakani ka jingaki ka badon kam palat ka jo kapor ni la rai ba nakalian ka Federation of Khasi States kidon pun kini ki petition hapo ka National Commission of Scheduled Tribe hapo parliament hakalek sodong ki basakut nadu ka pol menchwa yakini la rai ban bodem ni kanin sa elaborate i secretary i indo jong himalanya insa elaborate yakini halor ti di point ro ba chali iba lam kin sa ekren secretary ro sebabnya aila de ndai tang kata nilaya rai ro ba ni don kam bandawa menta de kasur ke bacam ba ukon rat sama ku chief minister ubala le ikini kam ki bakla pala ubala pen iba ula ja lenti kam tam ban yalam ka di state ina dawa menta ka singi mi ya ka pen mi ya ka ching dawa bu udai ban resign no ku chief minister jong ka Meghalaya kram bakan play ka lenti
ban one do way ubala ban pembek kani ka kam namar ba ya ka MOU kani ka bakila sign bakila ong ba ngin pentrai kambai ngingin num pedian ni kani bat ngim pediang so yo kontrak sama bo unlong chief minister jong kani state ha jo ko por nila rairu ba kandon ba kanika nila rairu ba kajing lek syakut kandai kawai ni kibenta ki bakong santam ba ni kerpat biang sisit mana kani sutran ba banya tu ibi ha kajing kerpat ke junga ha tu keski ka bangi ni address ka press iwei ilom kumi bela nyopu sansnen iwan ra sangai ki kot jumba gelba ilum kat ni ki kot ilum iwan ayong heba yong malas tadi bahai kan problem yong nasutu bahai ki jing ke ba ka jai duri kaya henry iong ba mdon bas ngap ke bang kret yong ngala lumlut ikini ki kot isla ila bolut ki kot kubor tek patek ila bo kitu pro ila IT songkai ba nginum skap jar halor kani ka kam ka bay dai bat kani ka jingdu no ka jongi ya ka jaka puta sagi time border sagi jaka asam ha ka joko porro nakaliang ki u doloi darang bat ki rekod ki jong ka komiti ki jong i kila pon pau ba wat ya kani ka kam ka bay dai ba Bangladesh ro ka dan pun ka jaka puta ka jongi ka so Bangladesh ka ba ki ong ka London po ka jingele hapo high court ndai ni so dan kamba idan kamban tip kam tikna ikni ila IT haka komiti jong doloi darang ban khot i komiti jong ki doloi ki bedai ko border international border bara ka jo porro ya CCIB ki bakam kong san pada ki bedai bakani ka kam sa asam kilong kumni ba hade mengila ya keren ni sutu ba hapo ka demokrasi ka dan kam ya ka democratic agitation kata kamot ba ka sarkar hi ka dan kam ban sutu ba ngi kum ki try bat ki kenrat sarkar ki budget ka sarkar ngim hun ni ka jing try kam ka sarkar bat ka sarkar MDA ka hapan mat ya ka jing hi menta la thawi ka komiti menta ban stang ya kani ka public protest halor kani ka jingle menti ka sarkar kam tamba ki yai ong siai ong ba ngin patrai kambai ka MOU ngin patrai kambai ka MOU kim tre ban sngap ik bat kim pedang ya ke cimbakala ba kilale kawai kalong ba kilale London iki autonomous district council ba pelong iki ke department juga jong sarkar ha jo ko por ka hok ka jong ki ni pai ba riulom jong iki khasi jantia ba garo halor ka khendo ko siap kila sule bor iki ba ki kim don hok ba le bor jadi ka nomor kata kada pai ba hapan keren ba ka sur jong pai ba kan sawa hakini kisngi larai ba ka komiti ka bangila bu ngandon lang mga ba lam ba chali secretary ba Thomas Pasa nakaliang ka FKS ka Federation of Khasi States yin ya don lang bat kiwe kita khot nang ne pada ngin sa kentup lang kita khot na po ka block 1 block 2 terter bagi border area kenang ba kajinge ki kan long ka sur sisa jong pai ba padawa ba ka kot ka sarkar ka kala kelut halor kini ki hok ki jong pai ba bahkan base call no nang ni samat Kasing kinte Welfare Society mi mencedu haringkat kajing kesyan pisah jong District Social Welfare Office West Giant Hills kila penlong ya ke program aji hikai ya ki kena school kinte kibon hapo kasnong mi mencedu bentip kambania halo ke jing ka bala ban mi na kajing armet hakarta ke badangrit ne ka ill effect of early pregnancy yakni ke program la penlong menta kesngi ka khat arthrik jong ujemang araja R4R HRC EVE secondary school mi mentu balawan banishim menta de ke spangut ki kena school jong ki santli ki secondary school ki bodan hapo kasnong mi mentu ke blapan pauru ye jing saukemen ban yo jing kai halo kene ke benta ka bakta ye ka jinglong jing im ki kena kan thai Hakani ke sengi la yo ye ke jingkren na ikong tina la kyang secretary jong ke SKWS mi mentu la patai khindiat chapang ke jingseng ye ke ni ke kenhun ke bape ye ke ba ka miat jong ke im lang salang khamtam mi ki kena kan thai da ka bai le stom banwat biang ye ki tu kena ki bla pep school chi teng por bakin wan ban beteng biang ye ke jing puli jong ki we par ki bla ai jingkren ha ke ni ke sengi ki long I Dr Dirembai ka bla pensha chapang ke jinglong ki kena hapo karta ka badang dei bandon hapo ke jing puli Layo ru i kajing kren na ikong Jason na District Social Welfare Officer.
Hagani gasngi layo ru ye kajing pudiang na ka kong bayahun lang pawa kajing ruai ne ki kena school ka Don Bosco kat bayi ki kintin akublay layo na I kong Helen Dhar. Ki kena yom ya ulai skor ki lito ki che yom gi ya wan skor gi ta boy ki che ni ta wan ki dating ya rapi ke sarkari ki dia ye sedang ya kata ke skor dat nei ta nang ku ke literacy ta menda ku ke literacy de yo da bon de yo da kemen baha o yo kami men ke du de yo kat ni 96% literacy la kende pram percent la da pai de ong a bon mi ku ngai tan pai pie wa em ki kena de em kat ni san teli ki secondary school ta ka jing kemen ku krot tama wa ta ki kena cari masi ki kena go jo chong yung ora wan skor ge ni da paski de jing ya rap yang kani ga sen kata ta ka kamba ka le kani ga sen wi wan bon ki kena myo ki plura skor wa ta wa myo wa em yang dia ya ki ka bon convery kat so ngot ya kon ki kat le ngot ya kon mi man tu kata ta ka riet ka de jo ba ya ki ni kat so sne ma de mo kong nei ta is why ida ka krech ta kat ni ka ta ka krech ka ta yo em mi man ta pa chnang yo mi nam wa ka te ko em long porto ka kong wa ma ya yong I ka kong Jacqueline ke dia o ka ta ka nong ya rap kan ni ka wa kerchan bah ya ye yu ga ya te ya pula skor wa ap dia pi wa ki ta kat do wan ni cheme man da pa ya kajing em ga ko krodo kat ni hami man tedu yang I kata ga kajing ya pi dai ma cha em hai ni la kat so kat san snem ya kra ya ni yo kajing letem ye usendang ye kan ni da ki kena kat san snem da bakon ki wala skor da bakon kat san snem da bakon kam ru snem da ides ye le ya ka skor da drop out na skor ri ba ha da em korem the mon ile ite siang tho ya ka kan ke chnong siang tho ba ka wa to ka chnong wa ki pe ki pa mpu ye ki u sneng u kro ye pi ha ka ta ka dor ka wa kamon u le ya u lai ba kon dang khat san snem te ine skor par chami dang wa ile ha do ka won u ye I mi ta ne ga sni ta ka sni ko kro do ko kmen ta mo wa ka kong DSO ka de ko ka chin ka chan ko kro ba ha ye wo emi bini ka program ye ba yong pi ki em he ni ki em ba u yo u snyao ka yi ka lat ka wa yo u lai ni ka ta ka jing yong ka ni ka chnong ka thau yong I ha I ha Western Hills ko cha khaiba kani nga la kare o de pli tli ki ni ki block ko em Western Hills ka tholai Orang duna te pieno cawa. Halas kenyo ke early pregnancy to kawa cakheba. To kani kejeng kani ke social level yong kejeng armet ki kan thai to ko cakhe. Mah apori India yong I. Yeti daw inong pelai yong kari yong I de chnagi yegate. Nalori te apori India yang ITBP em kasni burom kuwa khut ki kasni burom yang kejeng pencong khai ki kena haganya mindu em kasni burom wada bokar pangki kawa ongki u celebrate pen em burom yang kejeng pencong khai yang ki kena te hagi Hindu ki kon wadang so snem san snem dapat dia bo walk out cenderang was so snap san snap kakan thai ko so snap cenderang san snap dapat dia bo chua na do dang kian yu ye chong kha te ye ti dau he bo wan ka sarkar phareng hai wa sun char ko ka India yong I de yo ko ye ni ko social level ke jing si ko em ko India yong I wa ye ki khna dang kian na do so snap san snap dapat dia bo the boy wat ki chagi pau khat asnem da pen bia ta em ka sngi borom yang ki pen bia ha ka ti ka sngi borom pen ya bia ki khna ki wa khat ar khat le snem da ki spa ajur da te to jing sarong
Kajing snow sorong yung ki pun yok biay kita ki kon tu dang kian. Dagi hajar ngut ki nong trei bela barjela ha MIDC Industrial Estate Umiam mendagasngi kilai ki bandawa ya kahok persya ya ka jinglei tuklar ka KSU bat keno bakta kti ya ki ha ka jinglei jongka ban khandra level license ha ka ne gasngi pale kaseng kam shem la lej ban wanra ya kanu kanu ga jing shongs er ha ka te ga jaka henrei tang ban khandra ya ki bre ki batre be an klem ki kot ki sla ki babyang henrei na mar ka te ga jing ya ki persya jong ki te ga nong bela barjela ka Industrial Estate Umiam labo ki pulit pahara bat ki magistrate kum ke jing pun kre lupa bantem yakinu kinu ki jing jia bom pai perkhan kani kala khangla diket khot jong ka seng ban le shakate ka jaka hadin ba ki latip halo kate ka jing ki jong ki tei ki barjala pan persya ya kate ka jingle khandra level license jong ka KSU kinong bala barjala na keleng ki karkhana kilawan ban yelum lang haryang do vene private limited factory dap ka jing puslai kajing bak keran kajing shan di ahal kini kesnong hi bak tuai garu men kini kisi metala ar laisni ke hendrai bun ki kajing ja ki bak khala jah kini kesnong ba na kada ba kini kendom kendram halo kajing dei kini ki level ki buan poi nang no kram tan kano no kajing tip naka snong katha batumjo naka labor department ke kumi ka ek bajah ni mentah kalong ba mensis ni nilayo jingtep nakaleng jong ka senghi ba kini kileba ba nakaleng ka infiltration ru ki kam check ekini kileba ki bawan poi hakani ka mil ka bangi jukot ka century ade ka riangdo mil te kiwan ra tu yakini kileba hakapor men met hakapor ar lai buje men met kumbalai phongot ke nakaleng ka infiltration ki kam pek ya kata ba kilap pelaj kum to kam kano jing check ikot kislah ki jongki namar hadin ke jingyo jingtip jongi ba kini hi kibriu kiong ba kilat nang kin apa infiltration du da ka ba kisu ai bisa kamba sanspa maruai de hadin kata bangi nakalang keseng ngila check bat ngilap ni po dam hakatus ni kumbasan ngut kini kileba kiba kiwan nang tie bat timdan ki kot kislah dikini makihi ki ba bat ki boong ba kumba arpusan ngut kidang dan hang ni po kamel mentah kini kadang domel kiba kiwanra kam kinu kot keslah kam kinu ki dokumen kiba tikna te kumta hi mador ke sepulong ini ba ngin her ban jurip menen kesni buat ngin poi hakani kamel nakaliang jong kasang hi borok koi ngikot ni pintu yo borok penginyawan lang bengipek lamar kini borok ki pulong ini penginyawan kumni ban jurip ya kani lamar ba nakapor ke jujah hakani kesnong jingja ki bobon rukam ki bah ki kibriu ajudan tang jing sha penyap jong ginong sung ni ajudan tang ki kies ki per ki bah jing ruti ni ki belai ki badam mentarang kumba ar belai ajudan ru jing sha sho ki kena bisi hakini kimil hadu ba kila syadong kila mensa ba kila poi hospital ndai hadin kata ba ngi report ngila lech pot tanan ngila ai ke FIR ru rei ni syam penman ba kimlap sabut ba mano ba iu kani ka yakini ki kam namar kadau kalong bakim jumentin yakini ki kot kisla hakani kamil bon sen kali tangani kamil hi nadu mensha hadu menta bamju don kinu ki level ki badan ki kot kisla ka batikna bat ki level license menen kasni hapor bangiwan penjuruk hakani kamil usyam ba kumba 10% kidan kibil kumba ki badan ki kot kisla ndrai majority na ki kumba arspa laispa ngut kibriu kimdan kinu ki kot kisla ki dokumen ki batikna ya kata nai dekran ya ka level license le kimum tan sundan hiru te ko pelong ya kini mentah kesni kani ke jingja ba kini ki khar ki la yai rali kumne ki organize kumne kalau na kaliang jung trahi kena baik nomor ba ula pha khnang da kini ki level ban organize khnang ban nomlap ya ke jing shisha ba kini kamel jung ba 80% jung kim dan ki kot sla basna nomor utip andalawan na kaliang jung level department inspector kinsasyam ba kumba berapa persen kibriu jong ulang ni kiriban syabe bat kin syapan sange kani kam jadi nak kata kada usaha organize ki ha da gini level kin organize bat ki lom lang barok khat kini gimel kita ni gimel per kirung shani kirung situ habrok khat jubor justi kirung bat ki alam iki bat ki ong ba da ni kum tai kena ban create ya ka problem ba manu kin non bala syu bunan hang ni ban check ban ne ka kam kemudian kam ba ide ki documents te ngasai kani di ke jing ko di department ru repair
kiba kumna kalian ka interpretation kumna kalian jong ka labor inspector kumta ter kidan bun ki ke te handre hakini kisni pai kumangi ni kamshim amde bangidan kanunu jingmot banginwan biang kani kadi ka surprise visit jongi babnen ka singiru ni shuan tangna benta kata kadaw bayo ka ja kanunu ka basyadin tenrei ngila ya trailang ngila pentip sepo ke labor department ngila pentip sepo ke nakaliang jung DC bat kunta na police station i borat terter bat engkat bat kasyong kata bat katu gani member bat ki bril jung seng ngimut bangin wan lang ngin trailang bat ngin sawan ban check iki mil kumni terter kenapa kanum jab kanum repeat show kum kini ki jung snio nrai manta ka sini pat dengiwan ka kala da kungpong lot ki borat khat ni syam kuman ba are kini kila punya da kumni da kumtai bat kila sedang banyak rally kila sedang mungkin ibor ini gerkar hakta kerukam nomor balai daw berkat mas tamay ni kini kam berkat kadi hino utra jo gani kamel bat ikna bagani kamel para borin nadu man syahdu menta kumpai ba kam ju maintain kini guno tikot isla hak wede documents bat deliver license de kumne hiterter nga kerpat nga tentu ya baro ngi kum kinok snong ngi kum na kaseng bat na terter kumta wedan lang kibani pai lang halor kini kam ba ngin subha ban pai na kapor sa kapor ba ngin tray sitam bat ngin tentu kini di department di badewan pai ya kini kam ba kinum sting sukne nang numdan tu gani jeng e umbe tang gibril sabar jalla bat bre ya gibril di jongi samtam ke badan ne nomor ini barabar si ni syam bat ba mendalak ja kanu ka jeng klik ka di mangi ba ka jeng sak kanu ka di mangi kum gibril jo seng bangi le bakla ngelam bakla bat ile kanu bundai tangkat tahi polis pun jeng tray sitam jeng kita khat na ko nyam circle lemat tu igi dekat institut IP menen keladon ka jingwan ka jingyo jingtep jungi ba kidon kumba lai phungut ki kita ki barjala ki ba mut wan tray sakane ka industrial area ka ba jan sosnong biam ki ba wan mut wan tray klam kot klamsla te hadin jingyo jingtep hadin turistom kagaliang dekat nang seng kel wan ban khanra andri hakta ka jing khanra yo ban pat tang kumba nyu phangut nak ta lai phungut kita ki batam kan gaji wajib tep ki ong bakil arung saki ini ki industri ki balak pendri yaki te menen naliang ka seng ila pentep ki bor jong kaan te ka bor jong kaan nakaliang ki polis kila pentep balasai kamu kabamut menta ka sengi kinwan na po labor department kinwan na po infiltration kembali la poi menta banwan ban khandra ya kita ki mender domdan ya ka labor license handrai hata ka jing poi jong kita ki briu jong kaan kini ki barjala nakadaw ka jing bomle bam seknyo jing bam trikam jing department baper kila nut ban persya ya ka jing wan khandra labor license ka kila lum amduna ya ka sanspa terus pangut den yang kaseng ka pendram ya kane ba di jing teristam jong kaseng ilala menta ban pen pai kumba lai trok ki barjala ki bawan ban tray klem kot khamsla hakani ka snong ka ba hakani ka ri ka bi ka jongi te kane ka pausai ba kila pen ya ka Interstate Migrant Workmen Act arjar khatway but pausai ba kilawan kiwan bi sane illegally kram kanono ka jingteng kram kanono ka jingram tenaliang ka sang kan tibnya halor kane bat kan mi sa department repair halor ka jingdoko trikam juki halor ka jing bemle komsutnyo juki bat hadin ka jing sendra mendendru kidan khat kumbala ban da wini khat jungi ba kidan kita ki barjala ki batang da ka sanspat ka ki ayo mendrung sekarang sekali gari jungi tenaliang ka sang kan teristom ban budin ya kumkine makane kawan rak jingma ka kraw ya kadi ga bi ya jongi kuma pitep pentangan ban yang pensien sanspat ndrus pak ngut ki barjala klemkot khamsla kila nut ban lum ban yat rali hakine gilti ban persya ya kita ka jing khandrai ka labor license tekane baro kapau ba kadako sabaplat karkom trikam ka department jong ka sarkar jela ka jongi dan yang ka sang saisen nyen budin bat kentau ka jing persya jing ya tenbek hatin ka jing ya ther ni yang ka sang ngala simbek karai bangin khangsha ya kan ka riang do winners namar ba kadai kan hi ka industry ka bawan ra tu ya ki barjala bantri ha kan ka industry ka jongki mata ngila rai bangin khang bangin sexual yin pek ikot isla bat ni kep sai ba bon hi naki long teri ha kan ya industry ki dei bi hi bamdon kot kansla te mentahi ngila rai bangin khang yin pek binyo ya ki ba barjala ki badan hang ne bat dara ki kwa bantrai ki dan ki lokal jungi ki babon ki balak bantrai ka kam tajam ki la ban khot ki
experience nong jungi barodok prafnam jungi ki bantrai ha kan industry ni ru ba hasnong ki subun ki kunum keram imka jingsa le ban ban ki thai ka jingsa tu chalute posong pathau kimi namar balen dawat jingte pakar khna itu ki bring imlap nakal kasnong te kalong ka ki ke bas kulungo nakadau kani ibu ya ka jing maham nakapos kapor kini karkhana ba kinde ban le kini zakam andai those menta nala khandra kini kesu ya kini benta ilap ban ba sibun ki nang ini ki thlak jat bamdan bamjang pat isla dan nakalian jungi kasnong benpa jing soram jing sngo ngi prenram jo di kanika jingle jong kini karkhana bangirang kentu nane khamat balada nakalian jung kasnong ka sapet khamat ka sapet benya bah ya ke ba phila ya ka baklak jing sasim nanti ba da kumoi pat bang pet halo kini benta bat ka kentu ya kasang KSU kunjuk ki kisang balang ba piwan kasnong ni nakalian kasnong ni jidor rengkat benya tren taka bahak son ka kasong ka thawi tak terima टोटल फैक्ट्री बंद हो जाएगा यहाँ का 25 फैक्ट्री है यहाँ के लगभग 25-30 फैक्ट्री है छोटा मोटा सारा बंद हो जाएगा यहाँ पे सारा फैक्ट्री का आदमी है घुसा रखा रुका हुआ है हम लोग के लिए एक है हम लोग को ही जस्टिफाई चाहिए हम लोग को वो लोग ने हम लोग का 3 साल से इसे तरफ रहा है कोई बाहर में जाएगा तो उसका मोबाइल छीन लेता है पॉकेट में पैसे मिलेगा तो पैसा लेता है नहीं तो मार के भाग जाता है ऐसे दादागिरी दो नहीं एक दिन 2 दिन 3 दिन हम लोग कितना चलेंगे हम लोग इसे बर्दाश्त कर रहा है हम लोग को बर्दाश्त का हाथ पर हो चुका है का इंडस्ट्रियल एरिया में जितना भी फैक्ट्री है जितना वर्कर्स हम लोग काम कर रहे हैं आसाम का या बाहर का हो इंडिया का ही सारा चला जाएंगे हम रूट ब्लॉक करेंगे वहाँ पे जोराबाड़ में जैसा इंडिया आसाम का कुछ गाड़ियाँ नहीं आ पाएंगे ट्रांसपोर्ट खाद्य हो या कुछ सामान हो ट्रांसपोर्ट टोटल बंद कर देंगे वहाँ पे हम लोग From a particular factory, the laborers from the factory misled all the laborers from the other factories also, thus creating a chaos in the entire aluminum industrial area, which has never happened. The Darbar here is very cooperative, has always cooperated us with everything. But today, seriously, we just had no idea what happened and how it happened. We really don't know. And now I think the Darbar is again back to action and things are cooling down. Things are getting back to normal. Thanks to the Darbar and for the support it has always given us. Yesterday, at the time of the running position in our factory, but suddenly they are come. First is come as a Bhauti and then come is Auto and Bolero. 10, 15, 20, around 35. 35 students is come and they are along with the peeling roller, starting hitting from late and our main gate and they are entrance to our office. The office also hitting some cashier and others staff also and they are all sections, they are moving. Step by step all are distributed in all sections. But every total our machine is shut down. Why shut down? They come to an office and hitting all people and all are last shift workers are sleeping inside the room and they are at the sleeping moment they are also hitting all these people. And so are all the everything totally the situation is very dangerous and they are fear. They are fear for the what is the situation in the running factory. So they are strike today. All factories. All what is that? What is that demand? Your demand. Demand, I don't know what is the demand. They want to identify the proof. I don't know. They no comments, any discuss in our office. What you want and what you see, and they only say your ID, what is ID? We are see all the other cards. The other cards no value. Why no value? Other cards, all over India, other cards value things. So this is the matter, and no discussion anything about. So some after half an hours, police come and no action regarding this. So we are all fear about the situations. Kas yar broiler sian kan sakiudor no hakini ki khandet sngi na ka jingbom la man penbiang hi nala ka jong ka jella uba wan shailang kharshan di ubade upresiden ka all Meghalaya Poultry Supplier and Retailers Association haba kran chakinong tho khubor ka sngi palei hasilong press club ulai thu bana ka daw ka jing e bakie kandu na ka jingbom la banyo ya kamar nala ka jong ka jella ka penlong yaki banthet bachanya bej tang na shabar kum na ka jella West Bengal ka ba ki habru banthet ha ka dor ka baram kumta banya perkhat halor ka dor ka mur na kalyang ka association kan sa penlong ka jingalang ha ka arpo saw tarik jamang ha asam club ha ka por ka iba jiaman step na kalyang uba wan shailang ukentu ya baro kinong khai kinong di bagin poilang ha ka sngi khnang banya perkhat bat ba ka jing thmu kanlong ka bayai bej ya ranti ha ka ju ka por ka association ka kentu yikit khot bagin penrung kertang ilade ha ka sngi Kenang baka association kan lak bantai lakam ya kejing syam kabu kibru ki banabar. Iwan hani lagi ki lightly ki bentar ki wholesaler retailers at ki suppliers ni dai ki nong kit kam jagi ni lightly ki bentar. Kejingwan kejung yang ni hapo press club
kadai ba hapding sibun ki jinge ke bangi akendu kom kinong khayi kinong dia bat kini ke suppliers te ka hapding ki jinge tenga kom ki belajian ki sunam ki balai no adon ki media ki belaj ni ki benta ki bas roadside jeng ki yo ban kali ke jeng ki udor jeng kamar kini kita ki jinge ke ban kong te ke ke bangi kwa ban pinsha si pi pai ba ni ka por kalong nakana ko jing kertu jong kamar ke bangin yo nakani ka jaga lo jong ka badon hi na por hi ka si je na por ri boy ka bacu mi kamar ka jing tuna pa jong kamar ka mata ka perlo ngi bangin thiet outside kamat lagi jela West Bengal ti ka jing tuna pelat jong kamar ka perlo ngi bangin thiet ki ti jaga ba hata ka selong ka perlo lu ya ka price ka ban long highest namar ngi hap se ki babun ki liang la kalong ya Assam government la kalong ya ki webe ki benta bi haban si sibun ki jinglot bi haban si kan halu kan da poish ni kemat ka carrying charge ka lot bun dia pring ju kita ketika sedang ke jingku dor jing kamar ba khani kita yo ki ban sawan na try ngin sala ing isi ban flash biang ya kata kador ke bang ban bu ya ka rich jong ka priceless jong ka life bat ba ka dress chicken de ha ka bamentahi ke ai ka bang ki yo ban kentu shi pi barok ki nong khayi ki nong dia ba ngin pan ya ka por ni pi ba pi plate por ha ka art soutrek u ni u banai basal bahkan dan kecing lang jong baro jong pi ki jong ni baro kinong khayi kinong dia bat kin nei ki supplier ate po Assam club ke balong halaban kena bangi yo banyak keren ban penbet ini kecing ki bangi ju ekendu naga por ke por kala ka bai dei bat ka dor kamor bagabanta ka baar ba dengan kerpat ipi baro kini ki nong khayi kini ki nong dia na du kini ki hackers ki bati ki baret ki baria hadu ki bahe adu ki supplier ba pen penrung ye ki kerteng ki jong pi ha po jong ka association khnang ba kan namdan ke dulu kecing ko trekam kecing kwa ke jong ikum ki nong yalam ki basa khamat ban kerpat ipi ki baret ki bahe do ba pen don penrung kerteng ya ladi hakata ka singi ki bangi buk ano kan general meeting khna ban te la kam ya ka jing rung kerthap kini ki nong khi ki banabar ki mo no kini ki kemasukan nak ketin ke bala long tomat ki mot ki kelaja ki mendari ni ba manta ki la besot adu ki jaga ki nong gendong ban shim yang ka kam ka bangi ki khasi ka kam ka kamai jak po jongi ki khasi la long ki baduk ka basuk ya ban trei kata di ka benta ka baar but ka kini ka benta ka balai ki dei ba hakai dei ba ka dor hingi siap ban flash hatu ko singi ka badang hatu ko singi ka bangi siap ban ya penbet ya ka dor kamar he ka ka jing penbet juga association hingi la bu ya kani ka flat rate ba kani ka life bird ngan chu penshai la bu 220 ya kani ka life bird but 320 ya ka dress chicken kita mod retailers ya wholesalers bagi supplier ngin pat chimkan hakai dei ba kata broiler kilai hai broiler tinggi broiler mostly ka broiler ba siya kam kiu dor khak no ka kiu yak at present buying rate la long 180 kediman te hak state jingi lada kamtuna watang ha ni ka yo bagi ong kan ka yo du watang te lada kamtuna ha ke sisngi kan poi habok ka sipoton tang ka yo du marwe ka state jingi pini kan kata ngatrai keempat doni keempat doni naladi keempat doni kan kamjen kalaban poi de ki sanpon ton mah katangi kan tang yo du ding include bro le te ka apalat ke ikan ni ke jauh duk dalam kam kata ya sakayo pulu sakayo like mukra sakayo namun song sakayo happy beli kayo laban di kita bro dari you kan kita akan buat si live post foto nak sisi kan Kajingwan uslap mantaka step jongga khalai trik ujamang ahaja arwar kala panlong ye kiwa ki bahe bakin ke ha kajing don jongka habaya nujor bat kisnem ki belalei haba phai menta kala don ke jingjia ka basha tlep saw ye ki jaka sum ki badon ha hot spring ha umja rain southwest Khasil district
Drugs was discussed, yeah. So that was just the meeting right now. So in the same line, we have discussed about the issues of drugs. I have been visiting many localities in Shillong in the past, 2 months, and wherever I go, the elders in those localities, the Rangba Shnongs and other members have always been mentioning to me about the menace of drugs and the concerns that they're having. So based on that, we had called a meeting, and Home Department and Social Welfare were there, and we have again, as I said, we have asked them also now to come up with a more detailed, plan and more detailed report on what are the actions that have been taken and what are the proposals that they want and what support they need to make the activities even more aggressive. So from the police point of view, more machines, technology to be able to scan and be able to, stop the entry itself in different locations. So if the technology is available, if more manpower is given, so they'll be able to do. So I've asked them to make that report and submit to us by another 10 days time. Similarly, from the social welfare side, what are the actions and programs we have done for the preventive aspect, for the awareness aspect, and we've asked them also to now prepare a more detailed program on how each department, each organization, each headman, society, locality can play a role in ensuring that the awareness can be created about saying no to drugs. And third part is about rehabilitation. So we reviewed all the aspects of rehabilitation, and we have felt that there's more need for more rehabilitation centers in certain areas which are seeing more of this impact of drugs. So all these aspects were discussed, and now after 10 days, all these different departments will come with a more detailed report, and then we'll be able to finalize on a proper plan of action. The point is to be able to give rehabilitation, and if there are organizations and NGOs which are capable, which government can then support, it would be more meaningful at the end, because then the society would be involved in it. So as and when we'll wait for the comprehensive plan from the social welfare, and if they feel that we need to ask the department and the government to set it up, then definitely we'll look into that aspect also. But I would want that it would be in a PPP mode. It would be more meaningful, and I think the management would be better and it would run better, because the NGOs have a sense of purpose and they're specifically doing this kind of aspect. So involving them, I feel, is more meaningful, and therefore I would want more NGOs to come forward, and we are ready to work with them and support them. And that's the comprehensive plan that I'm waiting for. So after 10 days, we'll sit down and we'll take it. That is an aspect we'll have to examine. Let the social welfare department come up with a comprehensive plan. Let us see the aspects of it, because all of that will have to then be kind of put into the policy. So at this point in time, I've noted your point down. So we'll see how. Ulap ba balane abun kenta ulap penlong ya kajing shlei biang ya kawa non ba bat kawa non den ki badon hapdeng jong ke sor nong stoin hakani kajing shlei kila don bun teli ki yeng badon masenda bat kitei kiwa kumjo ru ki karkhana shnakali ki bla shakta nangta ka pentha siap ru kila shlei menta kasngi kumjo ru kali kawan na nong stoin cheshlong bat shathan kinro kala thut namar kajing shlei jong kawa kanshi bat ki jingtwa kendau hakathan kinro Kadhado balatho ya kanika khobor sham palala satya ban tiplun ya ki jing julor but sham ladon kanu ka jing mansao kalalong ka jing ja ka besngausi ha ka ba wei u khna arit ula do no ila ka jong ka jing im but arngut ki wei pat kila mansao hadin ba ka auto rickshaw ka bagishong kala sha tangon ha wei udeng u ba he henne ka step ha ka por kum ba khandai ba GAA ha panitola Bernihat Riboy district Marsen yo jingtim ki pulit ke leher marma syakani ke jingjia bala ra no ru ya kemit jong bala khlat bala penkit ya ke bamen saw sya PHC Bernihat namar jo ke jingya beteng jong ka ayom liur bat ke jingther klem sange jong uslam kala penlong betu ya ke surok ba national highway bat kumta don kam ban pikir bha ban open estate ya ki kali la sakhi ru ba kawai ke jingjia kawai ka bolero kam shim lala sho bante lakam handai kala betu bat kala li slat ya kawai kali ke bon mar pasha ha ka than umroi bypass Bon ba ki benta ke jala megalia kila sakhi ye ke jing shlei ke jing twa khandau bat ru ke jing julor na ke jing ye beteng ba klem sange jong uslam te kumtu gila poisha ke bukut jong ka thup khubor sashisen pat khoble shibon ye phi baro tada do bangini shembyang khoble shibon